India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Menteri Rang Badu Kajala Andhra Pradesh UN Chandra Babu Naidu ulapli patba yaki bos Lyngba ka skhim belajar kerting street shakti kabor jengki kynthei ha kakhat santorik menta ubnai ha pandit Nehru bus station ha Vijayawada. Kani ka skhim kala ailat banle jinglet klem da siu pisa ki bos jongka RTC. Shabaro ki kynthei ki badai ki nongsong snong ha Andhra Pradesh. Katkum ka kubor belayo banlum la ong batang hapuk laipo kenta bela pelat petba yakini ki bos. Pelat khat arlak ngut ki kynthei kila penankam yakini ki bos. Unaidu ula ong ba kajela kan thiet thamai kumba shejar sanpo tali ki bos elektrik. Nang tala rai ban ai jingkershan yakin nongnya auto rickshaw ban latnya ka jingdu nong hakakamai kaje. Unaidu ula ongru ba kaseng san pertei Telugu di Zampati nadu bala seng yaka kelabu hakmat yaka jing baha jing nyat jong ke kynthei. Unong seng jongka uba longru Menteri Rangba bala klatno UNT urama roy ula ai yaka hok long try yaka kynthei. Kata kabaha kerpang kaba khandai persen haki election snong. Da kababut ya ki dinjat jong UNT roy ngiru ngila terwa ya ki baha lai persen ya ki kynthei haka kam san hima sima. Ki kam sorkar ki college nang ta ngila thungru ya ki nong but bos kynthei batshen kin sa don ru ki kynthei nong nya kali ong Unaidu.